Ngi la trei bad nga ngeit skhem ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi ki paidbah jong ka West Khasi Hills District. Kiba bun bah ki plan, ki project kiba la don mynta ha ka planning stage, bad ruh kiba la don mynta sa tang ba ngin ai sanction. Kiba bun bah ka convention hall lane ka district auditorium. Nangta ka madan football kaba phin ïoh, kaba ïakut, kaba ryngkat ka standard. Nangta kiwei kiwei ki roi ki par kiba ngi la phai khmat shapoh ka West Khasi Hills baroh kawei. Ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla ba ïeit. Sngewbha, wat shah ïalam bakla ha ka jingkren kiwei pat lehse kiba pynsngewthuh bakla ba ka sorkar ka shu thiah, ka sorkar kam treikam, lane hana ka sorkar kaba tuh kaba thiem. Ka jingkren kaba man ka sngi kaba ngi ïohi ruh wat ha ki social media, kaba nga teng teng ngan ïathuh ïa phi lade, ngam kwah shuh wat ban peit mobile. Ki kyntien kiba sngewsarong, nga trai ma ngi ki long kmie, ki long kpa, ki samla kiba tip briew, ki tip Blei, nga trai phim kwah shuh ban peit ïa ki social media. Ka la i shyrkhei haduh katta katta. Ba kato ka social media kaba kito ki paidbah lane kito ki briew ki ai ki comments ba kin jin la ong pynban, ko sorkar, to ïatrai shitom ban pynduh jait ïa ki drok, ban pynduh jait ïa ki jingïakhlai, ban pynduh jait ïa ki jinglyngkar. Ka imlang ka sahlang ha kaba wat ka shnong ka thaw ka don ka jingeh kaba khraw. Balei te ba ngim kynmaw ïa kata? Balei te ba ngi lynthem maw uwei ïa uwei pat? Balei ko ki lok kiba im ha ka social media phim wan ai jingmut lem ïa ngi? Ba ngin nang trei shitom shuh shuh nalor ka roi ka par, ba ngi lah ban saiñdur ïa ka shnong ka thaw, ïa ki paidbah nongshong shnong, khnang ba kan don ka suk ka saiñ, ka shong suk ka shong shngaiñ ïa ki khyllung, ïa ki khynnah, ïa ki kynthei, ïa ki samla, bad ïa baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Nga trai phi ïohi mynnin mynshisngi la mih ha ka khubor. Ngi na ka liang ka sorkar, u Chief Minister jong ngi mynnin u don ha Delhi, u la ai khublei kyrpang ïa u Minister jong ka Education, namar ba ïa ka subject ka Garo bad Khasi ha ka CBSE la dep pynrung. Pyrkhat ma phi kata ka burom kaba khraw. Bad ngan ïathuh ïa phi, kane ka burom ka wan dei namar u Doctor Nolait. Ïoh don kiba wan kam ei. Hei ho da pyrkhat ha ïoh don kiba wan kam ei. Ïoh don kiba ong dei ma nga, dei ma nga, dei ma nga. Hor kit hor dang. Sngewbha ki paidbah wat dei. Namar lada im ka ktien, ong ka ktien, im ka jaitbynriew. Te nga kwah ban ong ïa phi, ngi ïohi ïa ka dak ba u soh uba thiang. Tangba ka jingïaleh jong ngi kam pat kut tang katta. Haba ngi ïa shong, ngi ïa phylliew jingmut bad i Doctor Nolait, iba nga ju khot ïa i baroh. Ngi ruh na ka sorkar ngi dang salute. I ruh kum u president jong ka Khasi Author Society dang salute. Balei ba ka long official language tang hapoh Meghalaya? To ngin ïaleit synran sha Delhi ba ngin pynrung ha ka kitab kaba phah. Khnang ba kane ka ktien kan kylla ka ktien kaba la pynkup bor da ka constitution jong ka ri India. Na kata ka daw nga sngew ban ong, wat lada bun kiwei kiwei pat ki daw kiba ngi ngi kwah ba phin ai ka jingjop kaba don burom. Hynrei kawei na ki daw kaba ha khmat ka dei kane, kaba ngi kwah ba ka ktien Khasi kan rung noh ha ka khyrnit kaba phra, khnang ba ki khun jong phi jong nga, ka pateng jong ngi nangne shakhmat, kin leit thoh exam ruh da ka ktien la jong. Ba kito ki IAS officers, ki All India Service officers kiba wan shane sha Meghalaya ruh ki hap ban nang ïa ka ktien Khasi, lym kumta phim lah ban wan trei shane. Ngi ïoh naei kat kata ka iktiar? Te na kata ka daw ko ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla ba ïeit, kaba nga kyrpad ïa phi ha kane ka khyllipmat kaba mynta, to ngin ïa ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa i Dr. D R L Nonglait, uba nga la ïohi dei tang une u candidate uba la bit, uba la biang tam. Wat la dang la ïohi ïa ka khubor kiba bun ki candidate kiba biang, ngam ong kibam biang, kiba biang suda, kiba bit suda, kiba tip briew tip Blei suda, tang ba itai ka ktien tang ba, tang ba ngi dei ban kwah ïa uba kham bit tam ke, uba kham biang tam ke. Mano ba kwah ïa kaba bha tam? Lada ngi ïoh kaba bha ngi sngewtynnat, tang ba mano ba kwah ban ïoh ïa kaba bha tam? Uno uno ba ong ngam kwah ïa kaba bha tam, nga kwah tang kaba bha, kata te ka tharai lah ban poi sha sangkei. Te na kata ka daw, nai ïa pynlehnohei ïa kane ka kawbuk siar ka jong ngi. U Dr. Nonglait, ngan ïathuh ïa phi, lada u rem lei, u dei u doktor, u dei u director. Kane hu ïa u kan bat beit. Ngeit ïa nga. Kane hu kan ong, oi, wan noh, wan noh, wan noh, wan noh. Hynrei ma nga bad ma phi, ka jingphohsniew jong ngi ïa kata ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, lada u Bah Rock um jop, kaba ma ïoh ka long tang ka jingphohsniew. Sngewbha namar kata, ai ka jingkyrshan kaba pura ïa une u riewranglap. Ïoh don na pdeng jong phi kiba isih palat ïa u Bah Duh Prestone. Ïoh don na pdeng jong phi kiba isih palat ïa kata ka NPP. Klet noh shane. Kynmaw tang ïa une u riewranglap. Une u rangbah um dei ban ong ba u ïeng tang na bynta ka party NPP. Hynrei u ïeng na ka bynta ka jaitbynriew baroh kawei. Ko Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Kynmaw lem ko paidbah ba ïeit, ban duwai kyrpang ïa une u riewranglap. Katba u dang ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ban pynshai paidbah ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka constituency Shillong, ba un ïoh ïa ka bor, ba U Blei un ktah ruh ïa ka dohnud jong ki paidbah nongthep vote, ba kin ai ïa ka jingkyrshan kaba pura.